kan long ka jing mentoy ya ki khun samla ki badan ka jing thrang ban seng ya ki kam la jong bat kani kala ur long hadien ka jing play pat ba ya ka Accentuate Academy ha Mairang ka padai ka jaka ai training ha ka Rukom ban Pynbhabriew bat ban pen itanat ka bangi tip ha ka tin nong way kum ka make up hairstylist bat ki wei Yakani Academy la play pat ba ha ka khan re tore unai lar arja arpusan ha ka ba ka video jong ka Mairang blog ka Dr. LR Nyota kala khap ribon kum ka kongsan ha ka jidon lang u chairman ka dong mission uba Carson Teo haringkat ki ba yeng hasam bat ki wei ki bala shakot ngobha ka Dr. LR Nyota habakran kum ka kongsan ha kani ka jing lang kala ong ba ka jing pli ya kani ka academy kan long ban pli lat pli lenti ya ki khun samla bat na ka jing kiu kani ka industry kan long ru ka jing mento ya ki samla ha kum kani ka jok ba kurdu kam bat na ka jing don kani ka academy kan long ka lat ba kin yeng hala ki jong ki kijat ban le kham ha su bat ban pen tebet ya la di om ban sange no tang ha ka jing yo Jinghikai Kai ka jing kemen bar ka jing sorong ka baklaw ya bangi don nangkat mentaban ya pli ya kani ka Accentuate ka balong ka Kenja Training Academy kani ka long ka kalimat ka bamdei tang ban pli ka jing khang jaka ban tre ka batmai hendrik ban pli ka jing khang shigilat lenti ki sabat ki lawai ki bakhan phanai ko ngenge scam ba kum ba fite baro bagani ka beauty and wellness industry menta kari ka wini industry ka ba he step ba kala anak ham kiu kham step bat ki biru mata kala kham sedang pikir ya ka jing itanat ini ka jing Pynbhabriew la di tikum tangi ya kan jo district administration ni ai ya kan ka jing kit jing ruang ya kan ni ka training institute ba phi philna banya cha khamat hakta number ba ki bon bha ki brio bonta ka don ka unemployment ka picture bha ba de kum ki entrepreneurs kum phi hi ba ki khon samajungi gila banyo kam gila man sing kam la jong bat kadi dengan ni rukalat ma phi la kenyang mala ki jongi kijat ti waram shem yang ni training ba ka shudi tang part time re shem ya ka kum ka kenja experience ta kam ta jo phi khang ba phin le kham bhashu la ni phin tebe chu shu ya la di wanam sange tang hang ni re prakhat ya ke ik ba phila ban le la chai chi si namar ki bon bha ki scheme na ka sarkar ru khamtam menta de phi na pa ka industries ki ru kiran ki scheme ya ka ban set up ya la ka jong ka business Dalam kata ru kadang kasih elevate scheme, kiba ai jiram nak bentar kikun samna ki jongi ban play kum kini ki dukan. Tidak ngasu orang tain kata hi, mana bentar ki bawan ban pentebet ila dia ni, bapinam kun not tang hapo ban chu tebet. Rikum no pin sara bega business, mobha, bapin tri shitam kenang ba ki kena bat ki samna ki jongi ru kin poi number 1 hapo akari India. Tikum juru ya I ba badam nyuta nomor ba, idan jingidei ngidang de ki shibahiyeng nga ngets kem bai ni ijing tri stam jong phi in sapoi hakoi bere ka khap ka ba kham shlor bar am tang ru ba phin sange tang hani po Mairang hindri ngets kem hagini si ban wan chigi gi jaka ru jo ka chowai lanish pugera subal para lanish ki wilem na garu gin yesgo yang ka tang jong ka academy jong phi namar kani ka long ka first time bagi yesgo such a big plan ba expansion ka wan na po Shillong hadu po Mairang ting ngets kem hagini kisi ban wan ru gi jaka kin yo ikata pergi khon sama jungi ki nang poi shakhman bagin peti di hakani jongka beauty and wellness industry tinga I congratulations ru iba badam nak benta kanika jing la jong phima ban pli hanika academy ban nga ai 16 pat ngakit keruang ya baru khot ki brew ki bawan ban le training ba phinang san ha ba jing trai jong phi bat ba phinwan ra ya ka buram ru ya ka shnong tha jong phi Usamla badap hinyota ubri try jong kane ka academy hakajing ekran ulaong bagajing pli yakane ka long bodon ka jing thrang ban penyar yakane ka jaka ai Jinghikai bat ban pensok ya ki samla gi badon ka sap ka phong hakane ka Rukom ulapan paru ya ki jing e ki bola ya lenti bat kam dai ka basok hakaba ki don bon ki jing e bat ka don kam ban trai shitom kong hi lakwa ban expand masen lep play na ikha last year Aku akan expand suci Jakarta untuk aku akan ada di kena Jakarta pada Jakarta bawa orang Shillong. Di ngasang Mairang Shillong kita kena orang Mairang one class lem kerap entah. Sangat kita kena angkla pas baru. Ki orang masih yang so film Mairang yang boleh kena aku akan join kimla one sini
còn nông tuần mình có sợi dòng thì ngóng đó mình bắt khát bón mình xài liệm ta là mình hà bọc là món đầu tiên là Pynbhabriew and Plie thì ai cũng Pynbhabriew cái bây giờ là Pynbhabriew hay Mairang này bây giờ chúng ta là Mairang mission chúng ta có biang and then normally accessible for key customers bawan student one ang niru so lima kan ika akan complete ang lepo Mairang ta ngit but kan sa ajing dekhui kiberi barang ni Mairang ni beri tangka Jinghikai tunjuk ya ka service tu ka pa wan hang ni bande abi ko la awan hang ni Mairang berpot ang stand so yong ro look forward to so many more places sahadian do prelat tu playang setangnya kan dia duduk arjan pra Bangalore mo dia ngapuli po as a hairdresser ale po jawi Habib and then after there I was a topper po kabat sanga ayok kam hang toju hi jawi Habib po Bangalore dan ngapre kum hairdresser as a junior hairdresser dan kam come in 1 year aku sub senior hairdresser and little later then ayok I feel like ko ban expand show ili bang ko ban develop my skills to makeup and beauty si ngayon kan ka chance kini po government of Meghalaya hi kata Pynbhabriew na Mairang anyo ka pa government Meghalaya ta ka interview to ngayon course for Delhi ale course ba Plie system sorry di diploma course in makeup and hair styling and then nanti untuk ngayon kam bon mai kam ngayon Delhi dengan train keyboard company ba train for MAC cosmetics eye level skills as a trainer then train for Accentuate Academy as assistant professor, my last designation, Shillong last year, and then mentang I also come guest faculty for Nifru, apart from Jinghikai for Academy juga, and kajing tray juga bakalom ni kami pasuk dengan jenjang di mana Kyrwoh ni, dong dia subun hari juga, kiri orang susuk handai kamlong ta, kalau sabar bangsa Delhi Bangalore, kami kalau mungkin pasuk dia jeng bahamo. Habitation and the come dedication and also passion and also your will of doing it. Ya kan ka evident of it. So I wish we kena ibu ko ang puri ni even perkat kan. I mean also given have the passion makiru and also ban eager ban le course or ban pray sahadin update course because ketika course we le ban le ketika course ketika skill kwa one of the biggest and the fastest growing industry all over the world and beauty and skills and hair so bukan lagi kamu lapan sing kamu jong lapan le freelancing lapan le entrepreneur so bukan hal kita ketika kita plan ta ketika courses for different courses about 3 months about 1.5 months 2 months hair cutting so ka fees labo very small fees ni ko ni rap kena sini and ka fees I installment memang sibuk khoi untuk so pelaban contact Academy number sa pelaban po media seperti sa IFI kalau pelaban visit Academy po lain kra bo Mairang taban Pynbhabriew so for more information Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya